Dor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Buat lau bak krau bok mau nyu, bat ke kong Tennessee ling do nong pure. Kila du no ke yeng shong yeng sa, kabla syak bam du hagi tlit ding barahem. Ha kat lai trik unai tung araja arpusan. Hende kim shim la du minsim. Nama badang don ki para brio, ki bedon kamon babaha, ban yarap da ke pisa, bat ke tiar kitar, kena makindup la ban pindon kam, hagi jing im jongki kawaman la kesngi. Ha kat nyo trik unai tung araja arpusan, kinoy lam jong kador barshnong madan laban bat riat laban kilalet ban ai jingarap ya kan ikalong yeng de ki marba mardi ki tiar kitar ki jan kinap bat kasong pisa ka bakila lum sinyang kum kadak ke jing ngolem para breu nakaliang jong shnong balami khmat ru de kinoy lam bat ki dekhot ka seng trelang ki kinthe madan laban bat riat laban bat ka seng samla hapo ka jingalam jong secretary uba RG mat banyang kila IT jika long yeng uba kraubok ya kepisan repo ajar kebela no sinyang de ginong shong shnong bat haga juga por nakaliang jong ginong penyai ka balang unitarian ru kila ai jinga rap sya ka long yeng haga ni ka ju kesngi Lingkong ning sham ni ai ngo yo play ba hakabayade bat ka jingja lu yeng hakani ka siruwal ka baladem ya ka yeng jong iba kraw mau nyo kam simladon kanu ka jingdu no ya ki mensim baloi play la plat kita ki bodo hoat ka yeng ka la in khong khai ki tial bu tial sat kim don sio rei ni song pen ba na kaliang pat ki mensim baloi simladon no ka jingdu ya hakatu kami di na kaliang ka dor barsong ni la penmiai kani ka yeng ku mopi menta ka wade ka office ka right ria laban dor bar pulun ya ka benta ka basepo kila song la sa hangnia bat hakatu kami di ki paranong song ki ba jong ka song madalban ria laban kumjo ru ki ba kiwi ki jaka ki lawan ban ai ke jiarap ku ya ki kum tiar set tiar tiu tiar bam tiar di ki nong song jong iru kumjo ki lawan ban le ekta bat don pat ki paranong song bat ki ba ra ki tiar kum pali menta kini ki tiar ki lawan ra po office yong ka dor bar snong ki lawan ra kini ki tiar set tiar tiu tiar bam tiar di ki jan ki nem bat ki la ya kin siau ru yo senyang ben ho tiat bat uni senyang ru menta ulami kuman rupo hajar ke dirap na kaliang ka dor bar snong bat ki para nong snong te na kaliang ka dor bar snong ai kublei ya ki para nong snong be ye ki ba nado ka tu kamiet hadu menta kasi kilawan ban ai ni jeram bat kini ke jeram menta yen ai kino hai ba kraw bat ikong bat dei pa bat gi mia jok kini kalong ye ba kraw ya ni don lu hang ni ki nong kit kam jong ka central lang ki kentei ki blai tri storm ki seng samla ki SU madan laban unit ni nakaliang dor ba slong lu i ai ku blai ki ya ba ro ki para slong i be Hoi nakaliang ka dor basyo manalawan badra lawan nadu ka tu kasi ba kaja ketui kamiet ngila ai ka jaka sai ki hakania ka de ka office yong ka ria lawan dor bar pulun ka benta ka ba hapua ki la syong la sa no maki wat ki la ki linti pat kumnu ba ngin sa pen biang pat ka jaka syong ka jaka sa ka biang ngiru kumki longkomi widan haka seng trailang ki kintei madalaban baralaban
ngidap dah ke jing ngo kia ngila nadu tu si jam tu ngelawan mare isani wan pej wan ya senran ikong mah ba plikin rat la isnei bila du e ka yeng la ila kiu im tibriu syu re ka jing ya senran jing serok ka jing dan ki nong song snong ki bahayeng bahasem jong i te ki la gele kat bala ban pen singan pentengen i namar ba ublei lo ku sisa namar katuga jingja ka ba jah katuga sngi ka klem tai e ru em ya ki brio mo klem ki baro ki abiang ki bit tang ba kalong tang ha ka jing jing long ba brio ka jong ki la dap ka jing si thang ka palat te ngile pentengen nakabenta kita ki berkoi dan rengi dei ben ai ngu pat ya ublei bau dong pelat ya kijing mensau ni kijing nu kijing ja ki ba la ban wan mo tengi naka sengtre lang tengi don talang hi haka bat kadar basnong ban ya kit lang ban ya ba lang ban ya ko senyang lang nakabenta kijing yarap ya phi ki ba krau ba ikong inya ha kong tenisi jai lang do no pier nei phi te angum tahi blei nang don rekat ba nang ai kerku ba ngai scam ba ke bro khoi ki long bat ki man kalong ha ka jing sania ki jongi ki jong hiau lei trai kan ra bolong nong bu nong tau bat e ka jing ngai scam ki jongi bat ki jing rap para benriu mo ba kong san e ka de kata ka jing rap para benriu kalong sisa ka jing mani belai ka ba sisa blei sipur seng samla madan laban bat riak laban ini penpau ya kata ka jing snow lem haka jing ja ayeng joi bak krau kong mo te ki samla jungi ki lawan hi ban yatur shkhmat ka bai dei bat ka jing ja haka tu sngi ki bala lalap ki la yawan wut ki la yarap haka jing long breu man breu kumbangi ong ba nan is a social being te kumju ngi em hapo ka community ngi em hakani society ngi em ka em lang ka salang te ka jing sngo jongi jong snong nakalyang ka dorba snong nakalyang jong seng trilang kem thai nakalyang ka seng samla bat kumju ru nakalyang jong ka balang ini trian ru kilawan man yano benta ban yano senyang lang hakabe dei bat kani kam te hakani kapor ngim dadon kam bangin ne bun kitien namar ngindon gini gitiar filai ngatrai te gitiar ki marbam ki mardi ki marsyat ki martiu ke bangila ora nakaliang jok snong balaya no senyang lang nakaliang ka dorbar nakaliang ki nongsong snong nganom ong dorbar snong nong ki nongsong snong jong amadalaban bar ya laban te bat kunjuru kumba filai yo ka jingerap dakaliang ka pisaru te ni kat bala lai ibor lai isor nakaliang jong ki nongsong snong nyora ya ini ibenta ibangin ai hak peace ini ilong ijing ai nakaliang jong ka snong nakinong song snong kibalano nakabenta ka yeng ka sem jong bakrau ba ikong kibala du ya ka yeng ka sem le si gitar ki marbam ki mardi akatu jing plu jong kading te kani ilong ijing ai jing solem ka jongi ka bai dei yapi ayeng joki mo
tadi biar kita boleh hidup benda mati pidon dekat nya kan tak selai boleh sibun tapi siapa tak Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 20,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hakador lai 4,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 4,000 chaneng pinyo tang san 4,000 tingka amtang kata kawei ke sopti kadai kawei ke design tang naka benta jongpi wan jet nok loi na maulai moro bat namot pran pho no menta hau khandai saulai riusan pra hinyo lai pra